Ak arsotrik unaitung arjap unriu uba lektor dekhar badai waina kinong wat arti ai rapen pau kicing sokia sarkar jala kamshim lapan skap yak jingdawa jongki man penmi no yaka Food Corporation of India East Jantia Hills District. Hadir uba cisnet tamye ngelawan biang cumi ipaiba hakabele ban pencai harbele ban kaneka isu RCI reports ha pok kadau katai cumi hai Jantia District hagri kapor ngawan ban mikmat ya kasu jong paiba na pok katai Jantia District hakabele ban kaneka benta namar haga district cumi ipadon ya kaneka RCI reports di ngalayor ya kalat menhausnem baladep ngalayor kalat ban ya kenduk yai minister ibadai pek ya ka FCI akto kopor di ma komikuan nembon ngalat yok kalat ban ya kenduk ban ai ru ya kajing tho si ni ha ka arpniu trip jemang jong snem baladep atau arpusan ngala IT da kajing kini ya kajing kerpat chau Honorable Chief Minister Kejala Meghalaya ban kerpat ya ka sarkar bakan sing ya ka Food Corporation of India FCI Depot hai Jantia Hills District ka sarkar kala pediang ya kani kajing kerpat bat lengba Director of Food Civil Supply and Consumer Affairs lapha ya ka General Manager of Food Corporation of India berhaka artrik ujeliu arpo alsan banle ya kabadon kam Henry hadu menta lapalat cisnem kani kamat ba kipai ba kai Jantia Hills kimpat yo ya kanu kajing kiu syafran ni kajing penpenapai ba halor kani kajing terwa kani kajing jaarngai ka penlong ye kipai ba ban sniu pia bat ban kuatip ya kajing sisa ngakwa ban pensai ba kani kamdei kamat sain perthei kani kajing dawa kabadon kam kani kamdei ka jingdawa simet kajonga kani ka jingdawa na kabenta kabha kamiet jongki paiba apo ka district jongi bat ngamdei hiru ubriu jong kanu ka party hakani ngami khmat ya kani ka sur jong paiba lengba kani kamat kabadon kam kani ka jingdawa kabadon kam ena menta jong paiba baro kalong ka jingdawa na menta ki longgi ki baduk ki jingyo jingerap lengba ka public distribution system kinong rep kinong kitmar kinong nya kali bat baro ki ba shania hakajing samkhau paiba ka East Jantia Hills ngala banong hangni kadai ka district kabakong san hapok Kejala Meghalaya kadon bun ki karkhana kadon ka Jingyaput bat Kejala Assam bat kadon bun ki Shnong ki bajingai Henry hadu menta ka district kadang sadin ha kabiyade bat ka Jingdon ya ka FCI Depot kani kamut baman kapor bawan bukhau paiba dang hab ban hab na ki jaka ki bajingai kaba penslem ya ka jingsam bat kani ka penlong ru ya ka sarkar ban penlunkai ya ka besar jong ki paiba bat ban kenduk jinge ru ha ka ju kapor kani ka bu jinge subun ya ki paiba ban yok pediang ya kini ki marbam ha kapor ka babiang nganek ba ki paiba ka Jantia Hills District kadai ho ban yo ya kaju ka jingtei paiba kumbalayo da ki weipat ki district jong Kejala kajing renti bat kajing bisa hok kadai banlong na benta baro om tan na ka benta katu kan di jaka de hagani kapor ngakwa banbu ya kani ka jingkili bat ban kerpat ya ka sarkar jala baki singobha ban jubab kani ka jingkili ka banekong kai ka jinglong jingman menta jong ka jingterwa ka balapha ha ka artrik jeliu osnem arpusan kabaar hatu ka Food Corporation of India kalai jubab cha ka sarkar Meghalaya kabalai ladalayo jubab balai omsem la pentip paiba ya ka basal lada 4 yo jubab
kino kisenjam ba ke sarkar kalashim ban budin ya kanidakam hato ladep itu jaka banseng ya ke FCI depot ha Eastern Hills kabandriu balai pakiwe ki distrik kidon ya ke FCI depot Henry ha Eastern Hills district balai kampadon hado menta mene kabanyo kumno ka sarkar kan pintikna ba ukhaw pai ba unpoi ha kapor kababiang lada omdon ya ka FCI depot hapo ka distrik ka jungi hato ka sarkar kan ay kapor kabasay ban pendep ya kani ka jitu balay ka FCI depot kalong kabadon kam ka FCI depot kamde tan ka jaka bukhaw kadai ka jingkarshan ya ka jingsingan bam jati pai ba kadai ka lat ban pentikna ba ukhaw pai ba unpoi ha kapor kababiang kadai ka lat ban penduna ya ka jinglut ha ka kit kaba ban penduna ya ka jing Islam ha ka jing ya samkhau ban thaulat kamai na ka banta ki samla bat kinong tresnong unjo ban penbiang ya ki marbam jing yarap ha ki por ka jing ya dia patba ban wan pen klan ya ka jing trekam ya ka National Food Security Act bat ki wei pat ki skim jing yarap na jong ka sarkar kajing don jong ka FCI depot kan long kajing mentoy om tang ya ki pai ba Henry wat ya ka sarkar ka pensuk ya ka kom trekam bat penbha ya kajing sam marbam pai ba gerpat ka bakhado da kajing sngurit bat kajing burong ngakerpat ya Honorable Chief Minister Honorable Minister of Food Civil Supply and Consumer Affairs bat ya ka Food Corporation of India bakin sngeu bha ban simkhia ya kanika kam akipai ba ke Eastern Hills kimpan jingerap kerpang kajing kerpat jongi ba kidei ban ai tang ya kani kesenjam ka ba nidon kam nyimpan palat na sarkar Henry nyimpan ya ka ei ka ba ngidei hok ban yo kaju ka jintei hapo ka distrik jongi kumba kiwe ki jelar yo hakani ka kentang ya wai nga kuak ban keren tak kabasay bat ngakuak ban thak ya kani ka kubor cha sarkar jela bat leng bagi nong nikmat pat ba jungi tongin ya trailang na kabenta kanu ka jingroy ka jingpa namar ka distrik ka jungi hi ka Eastern Hills district kadang long ka distrik ka barang sakdin ha kalian ka roy ka pa ngamong bakim le ki persang ban le bha Henry ya ka ei ka ba kidei ban le bakin sngew bha ban le kum ka jing don kam jong ki pai ba kata ka dei ka jing kerpat ka junga ba ka sarkar hi bakim dei ban le klet landi ban su penjak ngai ya kanu ka skim jong ki pai ba Henry bat kham tam ya kini ki jing tei pai ba ngakerpat ya ka sarkar bakin sngew bha ban simkhia mardor bat ngakerpat ka kaju kopor bakin sngew bha ban jubab ya kini ka jing kedi ka ba ngila debo halor kani ka mat ngaladep yo ya kalat ban ya kenduk sibun ban pha ru ka jing thok kumju ru sha kinong bikmat jong ka than juni hai makraman selar ada depha ya kani benta haus nam baladem bat kumal ong meneng alat yo kalat ban ya kenduk ya minister pada pek ya ka FCI hapo ka office trekam juni hasketrian reki la depha ru da ka kopi sanga bakila kloy bat simkhia ban le mardor ya kani ka Henry ka kalong ka ka ba ngimpat singolak ban priang ya kani ka sarkar nomor ba ka benta ka pakidei ban le Henry kisu penja ngai ha kani ka por ngakerpat ya ka sarkar ba khamtam ya minister ba dei kmi ya kani masngeu bha ban penbena pai ba ya kani ka benta khanan ba ki pai ba jungi hi kinshai ha be dei bat kani kamat nomor kani ka jingtei kalong ka badon kam marka Eastern Hills district hi bun kisnong tiba hak sa bordar mo lang bagi bordar Assam untuk di kasem jinget man penpoy ya ki marbam hapok kapor ka babiang tilang baga jingdon jong kaniga FCI depots ka pensuk sibon bat kumjuru kadai ka safety nakabenta gi pai ba bakin yo kalat ban yo ha kapor ka babiang na ya kani ka jingdon kam ya kani ki marbam ha kapor ka babiang ka bawan selaru di ong ba insa simkhia ya kani Henry ngaklem yo jing tip hadok menta ba ka ei ka senjam bakin sim di ngam tip ka ei ka senjam bakin sim
Henry ka jinge kenduk jangan ala pha igi ka jing tho kade ka kamram jampi ban le haba kim le ni kum ki pai ba ni haban wa de ka jing secha Henry hagani ka por bat hagani ka mat kum bang ala kula so pai ba haus nem balade bangam syok likti halor gani ka mat ngan yai budin hagani ka bentaro ngan mi no skmat ban budin halor gani ka benta nang bagi pai ba ki dio ya ka jing tip ka basa hagani ka por na juga ba kum sam marbam hi ka kum sam khau ka jinge ka ba ki pai ba ki ya kenduk Kamtam haka por slap lani ha ukau umla ban poy haka por ka babiang kai takadau kalong ka sem jinge ya ki pai ba ban yo priang ya ukau haka por ka babiang tengi ke pat ko sarkar ban le ya ka badan kam